Pendiami ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Ông cho ai cả bang ông cầm đơn formal ini halor kan tadi kata hak buan Andhra Pradesh te kat kan pu juga ong jingkeli ke jongpi ke bang papi hale nang ti bila sania ngong yingi sania na nang ti na driver halen ti unum la ban le ye na ble lenda ala da packing ya ka dok kha la da load atau truk keladon sakit babon jai ki jingka ya ka kali jadi ya ki kartun ki thermocol gitu deuskop katerpar kebabon jat ki ayu jing ayu tang tu bahkat bapindaya heliti ka bapinda ong jing ka jingkeli jong pi ong heliti fiat sania ngila ban sania katana nang tete mla ban la heliti na ba kawai ka dok kha phimla bapinlit ban bakhle dawai la na phin sei hi dala de phin packing biang katu ka jing packing ka de tang na Andhra Pradesh kam de shoot ka jing packing heliti kalau kena kata apa tas ke kalap ke food ke sini pekat kum ka jika kubor ka bang ngiyo na syati sa Andhra ka bang i kan ka sarkit kadi ka jing sania jung ngiru ya kati ka Andhra na ka tas nem ngila tring ngim don ngim ju yo kham yo snow me ka las ka we formulen ka bang ngilap hang ni ha ba kalap hang ni ha sulong te balap hanong po te kites kim ong kata surprise test kiwan ya kendu be direct yang ni hang bahasa dok ha kiwan ong be direct yang ngin hatte se ki dok ha te ka khaba ki yo kilik ben ki na katrok kawan hi kong mukem iwan hi be direct ki kong mukem ki kiu be yang te lek be station kli yo i pen hap ka dok ha na ka we katrok i tes ya ka tu yang oke i tes ya ka we ka kali yang oke iwan sini sepo bahasa dak ha silap ya ki tu ki kini isim ya kini ki kharit itas gitu baru ilong hakmat dong iban hendak ya kani ke batas menta yangi ke pelong lengo hadu kata-kata ke pen dom hadu kata-kata ke hadu kumo ong la benrap mene dai ni be member jong action bayang ba kini nangi ba kham nang thia kham nang dem su kadai ke jing sisa na be nale yela dia ke bawan yo spo baje bre men nam step lawan yo ro baje na be ngong bale bangan yo ban pek na ngaki rang buang ni ya bun stang ki kena sudah ya bun stang ki kena ki rong ba ki la kham ya duna ki ke bela kham long rong ba bela kham long temen dei ta kadang lawan makare kham step ngom ba yo don kini kena yo ki le kelumar yo ki ngat ke ba ya ki ya ki jing im ki jong ki karo meneng ngong iki ngom wat no mele ke ngap bet set bet up hadu bandade ke puar ngin sap pensai mangi ladang ni dei ban ya hap ya keren kata hang ni ngin ya keren hang ni lada dei ban le ya kendu ya disi hang ai ne ya ta commissioner satai ru ngin hap bet ban le de nakal yang jungi kum ke jing tip jungi kat ka jing ya lenti ke jungi em kat ke tu por ka bangi ngi le akan ka ya akan ka lenti tu bangi lama sisi ya kan ka formulin de kibuan bagi kiong ide khaboi dah habak kat ke jing ya lenti ke jonga ka ba ka tu ka jing sakhang sibna tam em regam simla yo mat kata ban ong badon ka dok ka bhoi ka don hadu kata bala ban supply ya kanika ya ka market hi baro kowe ya kanika silong hi baro kowe ka bhoi kam pala ban supply kata hadu kata ya ka silong hi baro kowe kumenta ngasai nal ble kipun bah kide ki wan ra gitu ki dok ki wan ra gitu ki dok na sa porpeta wan ra moriga wan ra sa jekirut gitu nogong ki bar hoi gitu ki naste asam ki wan ban the hab hoi ndai katu pi ong bang kandai ka dok hab hoi takam dei da komentaro lada pi ya ka market hi ba pi pen kang kamut phim dei hi ba phin ailat ki ban rung lot hi ba bar khaji nadu ki yo surok ki yo sdong ki yo ei ru ki bit ban kang lot bet bar khaji